Sesian pat ni pedang subhai ki baro ki parlok. Kham tam ye phi ki subscriber. Ki bapteng men pet ni program don ben na por support. Pedang subhai ki pastor. Ngirang dan menta ha ka series ka balai ka bangi ai ka teng ka jeli ka ba im. Henry menta ka session ka menta ngin ya puli ngin ya shashkor ngin ya sngap. Kani ka session ka mahnyo. Agani ka episode ka bamenta to ngin ya khmi. Kadang boleh pasau. Buat uru di ulala syat ya ka jingbam ke babang, buat ula walam ya ka halau kepa, buat ula ong halau kepa tu ai baun khiu kepa jonga baun bam ru nakado skei ukun jong u baka mensim jong me kan yok kerku yanga lem baka jingkpin ti ke ba krau dak ni ka jong isu nei buat isak ukpa jong u ula ong ha u mewe u ti ula yethu ngalong khun jong me wala khan ning kong jong me ken u isu tu isak ula sngo khnyu da ka jing khnyu ku bakra bot ula kali u ei hei uta wala be ya ka do skei bat bala walam hanga mangate nglabam na naka baro menchiwa bala poi mame bat ngala kerkhu ye u shisha ken unlong ru uta ya uba la kerkhu de phipet wa kini ka jing kran mo uniu lawan ra bat hau jakob kan ngamun benong hau isak hakani ke jing kran baka jingkeli ke jong u kapat par yang kriat kan mewe Lok kendit itran. mewe nei nang tapat de to ha tu ka jing jubab tu isak tu pin itu ikum dong isu la pin itu ikum kuning kong Henry u jak isak bade anda ngilaya itu ter da poi ha ka tu ka bakat du jong tu ka khot ka blai kulai wisak e ka e ke bulak lei ubat ya kata shisha ulong ru uta ya ubah lakarku Wada pendap jingkerku. takan ka ktin ka balak lei mut kam de syu ka barang ngut biang sesi ni Klane bisbab. ha kan ne bat hang ni habu la ong kum ni kumut ka e ni kan hato kom dei kini ke bayamir bar ke jik temu ke nasional dan ada du kupa ubakum beperkat mangi mentai babeno kebun ginjin la ong unjin latim em isak ni lukhon yu jakom unjin latim Henry wong bet berkata ka jingkerku ku ledep ai Klane kan jane. kata ka jingkerku tang ka ktin ne Pa ni jumno. ti pegat khot ke balai kusau isu ndolo yo sngo ye ktin jong kupa ula ka ang da ka jing ka ang ka bakrau bar ka bakthang e bar ula ong halo kupa tu kerku yanga hot ken yanga ru ku kupa uti ula yethu upara jong me ula wan da ka jing syukur bola shimno ya ka jing kerku jong me Ni mikten jing syukur. takin long hadu hang ni ba kupa jong u isak hakar kom perkhat kum ubriu ti upen pau ni da ka buong upara jong me uwan da ka jing syukur ti long ka e ka ni ting la beno biang ni kemut ka ula di benlek kum ni kan duk mende di beno hingga tam ne ti henre ya ka e ka ba perkhat ubriu bat ka jing lek ka jong ublei ka e pher chikat dei padang tu boong tu la shimno e ka jing kerku jong me ti ban wanra pada hakani ka jeli bani i pada ya kani ka ya kabor ke basendat ke jong ublei kaya mir ke dekat bobot kan pemo isu pada pula wisu la yethu kamlong ke badai bala khot kerteng ye u jakob mo hang ni te kidan kinang batai punya srim ba kerteng jakob kabut ke jing unong syukur dan rai kata tekelong tang kajing nyat jubor jong kini ki nang batai namar ba pen yasno ba kani ke kentin ke ba u jakob ngon bunong isak wong ilau jong khun ba ulong unong syukur dahi da kajing syukur bat u isuru wong hato kami biang mo bala khot kerteng u jakob ti long dalang sakut tang henta te ka bu jing e ba namar hadin kan sawan da kawi badeka jingmut kan ti ya kata ka jingmut jong kerteng jakob nginum ya keren e ni Nginu pat ong ye. ha nginum ya pur khana shawai lan ye banyak keren e kan program namar kan mirap e ru tin rei kai kumbangin ai keren du basdang hi kalong bet bangi nyak mi kan long ha kan ni ka khanang ni la ka
wanra ya ka jing beno ya ki jingmut ki jing perkhat ki jungi hateng haki long ngila ong bet nadu wasdang hi ka beno bet ki jingmut jing perkhat jungi ni long ka smuthut ba ni khana roi hang ni pade ngi i ba na ki kentin ki jong isu hi ka pen skem bau ka jing kerku ka di ben lai hi shau isak de pi pe tu hadin mo ula syukur nga mental arsin ya ka hok ka jing long hen men jonga ulala simno ula pediang menta Nanta ka baar pada hakmi mentapat ulah keni no ika jingkerku jonga. Tina mar bula yo ya ka hok jing jing hun men te ka jingkerku kan numha ba u. Hi obat am ka ika bang. Isak tu kwa ban kerku bi kun kong. Long hi am ka ika bang ong mentan. Ada yang sakut ang dekat ke belah pusan. Ni song yang menjur ba ka jing ong ka jong u isak. Bau para jong me u Jakob ulawan da ka jing syukur. Kamu ulong nong syukur. Isu ik mau ulai menjur lang ban ong ba bade kata kan ba je khot khateng u Jakob. Hande hedin pre nak kitin ki jong isu hi kemot kami yang tania jong kita ban ong nong syukur. Namar ulah ada biya pli. Ya ka jing long men jong ula la simno. Tela da isu sim la de no atu jing long men. Kemot kai ba ong ni nong syukur ka de ya. Hoi. Piabat kalau itu dekat ibulai pendriu ilong usabi ya kan khana bro ko wehin kumnu kali wan sini kan wat ada kadon ke jing liat ha kar kombu kan tin ha ka bai dei bodu isak ila ujong u khun u Jakob tendai ki kentin ki bami pedang isu ki pen scam ba ka hok ka dehi ke jong u Jakob ni baru laong mem sim labu kerpang yang ngaru ya ka jingkerku kan ni kadang dang ap biang deh wisu ap hi gajing kerku jong kupa kablai finyo wisak ulai thu uda ong hau isu hakmi ngala pelong utrai ya u halor jong me bar ngala ai ha u ye ki henmen bo baro jong u bakin long ki shakri jong u bad dau ko bad ka so wan ngala kersyan ya u ti hami menta ngalni ayupat ko khun hamni pastor ngasno ula kerku ya u Jakob, kapau kawan ang jumot jonga ya ka ka baka Rebecca ka tengah jo ko ya osno no try ngan baka lekeli maleki lagi ko na kapo tapi ya jumot try bo para ngom men ta tatel hang ni iba kapau ne ka jingkran jo isa ane bo juba bi isu on tek kes yang sum ka kemir te kan mir be jo kat kum ka jing tumu ka jong blai mo tak ka banyarap hang ni ka long baka ni ka dekat ka blai pinyo u isa kum kapate u ngap ka jing on jong isu bau Jakob ia ka hok ka jing long men jonga ulala simno kumnu na simno ula de plate isu benta ti la poi khani ka dekat ka le finyo wa bitram ka jing ai ka jong u Isak ia isu ka long bai ti hami mentangan le yupat ko khon haba mi mela de dia te jong men kan mu chatai long na ka jing tu jong ka khana kan kedekhat ke boleh prap deh isu la keli la kupa medan tangka wei ke jingker ku kupa tu kerku yang hot ken yang ngaru dia ku kupa bat isu la ka ang bu la yamru ka jingkwa benyo ke jingker ku ne andre ulak let nak pada uli ayu kan ha ka jing im ka jing u nadu tu ka por budi nak ka jing long nan ti isu tu kulet dia katai uyu i be ilu jong para kum nong set syukur andre kulet pada yala di uli ayu tidak wat lada ulah kerpat hang ni hadu bunda kaang bunda yamru jadi hak perkat jungi mkibri te nak ai ke baju kalau ke baju beno ha bagi puli ni kana unda kepala dia belai ya kami sata long ha ke jahal ndat jung jimut jung perkat jung ngaku ong ya kata ulah dia belai kat ni uyam kat ni kaang dia belai namar ka jingyam ka jingkang ka de ko ni taktik sebenyo ya banyo ya tama kawai po bawan ha jimut jung pastor kar kom le jong isu kat hatu bunda karpat kat hatu bunda yam banyo ai ta jingker ku masuk kam dei wan long kalen tiya ke jong ni ki long ta le mangin kwa ke ke ba hab de pen bor te shum ta kwa banyo burom man hab ban pen bor la dia lui lu bikin burom yang long kolong ba kala le mula di ban im ke jing im ka ba bek ke bo nyu ai ka ta dei mo uhi ban dia no sedang mo kolong ji kai te la da ha ka jian ti la da ngi kwa ai di ban im no ta ka jing kwa dei ban hab ban pen bor
Minta kan long hani kan wan be kum tu ka jelong ki khellung am. ลงขึ้นลงไว้เนี่ย Khellung ki patla ban idea roi de ki kwai ke ki kwai dik tu shu jam thia ma dan ni. Te long dengan nyat pada ada kata sini khana long kanum dai rap than yang ni. De long shiu mi ka kum ka jing kai wat haba layam lak ang hadu kata banyo ka jing kerku nu khpa. Ukpai ka ik bula khlei ubat. อุบัติมา Bat shim tim ya uta bala ya pliang ka jing kerku nu ui. Dede pianga te nak ik ba beno ni jemut khal de mang wa kata kun syukur kata lim tim me. Dari man khot ya u shani ban ya bujlino ya ta jing kerku kan. Hendai kam shum long kum ta da poi de khot ka blai khandai tu isak pa jung u ulai thu bula ong hakmi. Kajaka syong sa jong mi kan long nak jing sngat ka khandau ban nak bahap ku jer ki beneng na jerong. Bat dalaka waj lam men im bat yalau para men chakri. Kan jaru habala yo job mami paman pen kenya kalingkor jong u nala karandang. ก็นี่เป็นจุลคือลง Empet bagi kentin mo. เพียรว่านี่ To karkom kerku kolong be to te hijing kerku ko jong isak ya u Jacob kalayat kum to. Dapoi minta hau niu la kwa palat. Te karkom bu kentin. Sumbong ba ke jing kerku kin mi. Kum ta ne hende om be ka jaka syong sa jong me kan long. Na ka jing sngat ka khandau. Na ka jing mi ne kata kalong ka jaka syong sa. Bat na ka bahap jer ki bneng na jrong. Kemudian hak jing le isne ki jong ble. Kani ru. Nei dapoi ka dekat ka basau pho. Dalaka waj lam men im. Bat dia lau para men syakri. I long ka kaban biang ni. Uni bula yo jing kerku me men hap syakri yu. Dan dei long ka jing im ka jong me to ka tu long ka jing ka waj lam ka men long hiu riu yele. Dan dei men hap hi ben syakri lo jong u para. Bat simong ba men job. Usyong kan jaru habala yo job mami ba men pen khen ya kalingkor jong u nala karandang. ก็นี่เป็นงาก็เอ๊ะไปงามันตันสุดโถ่ Ta kan la da pingilong ki syakri kemut da hingsim ki kentin ki bakam kemut la long hikum ki marau. Nai. Kemut ke ke bang ukan rat udon kemut ki syakri ki ko ngu ki haban le. Terda uni bolong marau kiu no halor ka jaka jong konrat kemut ya katu ka jingban khia. Ka long hi kalingkor ka bakya ban kit pun khen yo ka. Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakmi Ba dia lau para men syakri. I long ka kaban biang ni. Uni bula yo jing kerku me men hap syakri yu. Dan dei long ka jing im ka jong me to ka tu long ka jing ka waj lam ka men long hiu riu yele. Dan dei men hap hi ben syakri lo jong u para. Ba simong ba men job. Usyong kan jaru